khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingrwai ne ka music video kaba la ai kyrteng Activate na ka film Johkhe.com yn sa pyllait paidbah ha ka 3 tarik Nailur 2022 ha Saiyaisap PNE YouTube channel ha ka por 5 baje janmiet. Ki nongïashim bynta ha kane ka jingrwai ki long u Tamiki Rymbai bad ka Rimika Shylla, ba la rwai da u Da Utoi bad ka Durga Suchiang. Bad ïa ki kyntien jingrwai la shna da u Marbun Lalu aka Mahe the Great. Ïa kane ka film Johkhe.com kaba la kren ha ka ktien Pnar la ak da ki nongïashim bynta kiba biria ne ki comedian kiba la paw hapoh Jaintia, kaba la thmu ban ap lain ha Bijou Cinema ha u bnai Nohprah 2022. Khublei shibun ïa phi baroh ngut ba phi la wan pynlait por bad ngi. Shu kwah ban tip shuwa kyrteng jong phi, to ïathuh shuwa ïa i burom jong ngi, phi ïathuh lem kyrteng jong phi. Kyrteng jong nga dei Rimika Dkhar, nga wan na ka shnong Mawlymanok, bad nga dang pule mynta klas 12, bad nga don 18 snem kata. Nga kyrteng Tamiki Rymbai, nga shong nga sah shnong Panaliar. Jowai mo? Jowai. Jowai. Nga wan hangne khnang ban promote ïa ka channel jong ngi, namar ba ngin pynlait noh ïa ka music video jong ngi ha kane ka 3 tarik u September. Te nga kwah kein ban pynpaw shi paidbah ban support ïa ngi. Te ïathuh detail sa ïa phi ba phi ïathuh lem ïa ngi kaei kata ka jingrwai, kaei ka film, lano pynlait, ka por, haei. Ka kyrteng kane ka jingrwai kan Activate. Activate. Activate ma. Na kaei ka film? Ka film Johkhe.com. Kane ka jingrwai ngi pynlait 3 tarik. Kane ka film pat December. 3 tarik September. Ka por saw shiteng 5 baje. Ha channel? Channel you? Channel Saiyaisap Production Entertainment. Namar phi ong ai Activate, ïathuh lem ïa ngi ka jingmut jong kata ka jingrwai. Kane ka jingrwai ka mut ba i kpa jong nga i shu activate ïa i, namar i la dep ai inject tika mo, namar ba i la dep ai pyn-ar dose. Ta ka daw i pdiang noh ïa u briew ba la dep ai inject kein ïa ka second dose. Ban long kum u tunga jong nga te. Kum u treh, ba tika treh. Kane ka thew phi shaphang COVID. Hai. Ka kynmaw biang ïa COVID. Te ka dei ba phi, ba mynne la batai, ka dei sha mynta batai kam ïa phi. Balei hap treh, balei hap inject, na kaei ka daw ba i treh i pat inject? Tang ka first dose nga inject, te ngan treh shuh noh shuh ban second dose GII. No, ha kane ka jingmut ka jingrwai mynne phi batai ong ba ine i la dep inject arsien. Hooid, hooid. Te phi sa treh i. Hooid, hooid. Te mut i bym treh, bym treh arsien ne? Treh re. Bym treh. Treh re. Oi. Hooid. Ka mut i pa jong phi. Hooid, i treh tang ba ai tika re. Hooid, hooid. Ha kane ka music video. Hooid. Kaei ka jingmut? Johkhe ka mut kano kano ba ngi leh tang ba ngi shu kyndit te. Oh, la long kumne, ngi khlem poi pyrkhat te ba kan long kumne, kan jia kumne. Unexpected. Ka mut khlem poi pyrkhat ba phi wan shane jong phi samsang hima rok. Oh. Khlem poi pyrkhat ba na Jowai poi sha Mawkhar. Ba ka Johkhe ka dei. Poi pyrkhat. Poi pyrkhat mo. Ba poi pyrkhat ba phi ni kano actress. Te phi la ithuh teng phi ni actress phi? Ithuh tang hangne ka film. Dei ta ka daw, poi pyrkhat, second dose. Te phi sngew kumno phi la pynlang kane? Nga sngew suk bha kum kane, start shan, start shan mo? Start. Te phi re phi nang shan? Nga nang. Ïathuh lem mano mano ba ïa shad lang ne ka jingrwai jong phi. Mano mano ba ïa lang ne jingrwai na music video? Tang ba nga ne. Tang lang em. Oh, em don ki group. Don ki side, tang bym lah ïathuh la ba la bun palat. La bun. Oh. Te ïathuh lem ïa ngi mano ba shooting ïa ka jingrwai jong phi? Dei Kiki Garot. Kiki Garot. Kumba phi la tip ïa. To. Kiki Garot, te kane ka jingrwai mano ba ri trai? Dei i ma Deo Toi. Bad i ma Marbun. I long iwei ka actor na kane ka film. Phi ruh lang, oh? Hooid. Na film? Hooid. Oh, sngewtynnat phi ong kumta te. Shait ïa film shuwa? Em, pat ju re ha kane ka dei ka first. Ka don ka short video ba nga la act, tang kumto ki ngi act para shi paralok te, ki short film kumto ha YouTube. Tang ba ban act kum kine ki film te dei first time. Te ba dei phi la act film te? Oh, nga la bun ki film shuwa. Film ïa film ïa ba kham ba. Don katu ka film ba khlem bad nga u Sunday la don. Oh, ta. Sunday Salehe. Sunday Salehe. Te kane ka jingrwai kaba phi la pynlait, phi ong kaei kaei jaka phi shoot? Ha Smit Chandra Park bad ha Ialong. Ialong. Ialong Park. Phi submit shane ne phi leit phai? Leit phai. Leit phai ma. Te mynta phi ong ba phi dang leit class. Te phin act film, ka don em ka jingktah ïa phi ne kumno? Ka don tang ba nga hap manage noh ïa ka por phi. Ta. Ban pule hooid. Ha ïing ki ong kumno, ai mynsiem ne? Ki ai hi tang ba i mei te first priority te i buh ïa ka jingpule hi. Oh, ta. Tang ba still ba i kumba ong te i support beit te. Namar ba ka don nga don ka sap te ban act ta. Oh, ta. Hooid. Te kumno phi ïakynduh ban act film ne? Nga ïohi ba ki pynbna kumto sha YouTube ban leh audition. Te ha ka sngi ban leh audition nga khlem mut ban leh. Don iwei artist na kane ka film i la ai mynsiem ïa nga ban leh audition. Nga khlem poi pyrkhat ban leh audition ha kane ka film. La don iwei artist ba don lang ha kane ka film i la ai mynsiem ïa nga. Para dien ba nga la dep leh audition ki la select ïa nga te nga sngew kmen kein ba ki la select ba la ïoh kum kane ka lad. Te sngewtynnat ba phi la shah jied. Hooid. Te kane ka jingrwai jong phi ruh. Kyrteng ha ka ktien Pnar em kane ka jingrwai? Hooid. Te kumno phi shooting bad ki ki ba phi sa kumno? Te shem shuh phi. Mo. Kam la bun ki film act nong. Don ki ba shoot. Em ki ba tip tang ba u benang bahasa. Ita dap apan pro campaign ïa dur ïa ka scenery. Kata. Te phi pat phi kumno phi kynduh ïa kane ka film? Kane ka film phi kumno phi poi ha kane ka film? Oi, kane ka film ngi shu leh lang bad kita ki lok, tang nga khlem ngi leh ki jong. Namar ki jied shuwa ïa nga. Shuwa phi ma. Ki jied shuwa. Sngewtynnat ba. Te kane ka film lano phi ong kan dep rai? Kan dep sha December hi. Oh, dep December. Wan ha kane te kwah u kyrpad ïa kito kiba ju support ïa ka channel Sei Shot Production Entertainment, kamjooh ïa ki fan yong ka film Herngu, neibhah kine toh ki member yong kite. Ïoh luti ïoh kyrchan phi i, ïoh u poi ïa kata ka jingjop, ïoh man leh kiba success, kamjooh sngewbha ïa support para i jaitbynriew Khasi. Nga la dei leh nga te kam ong ïa ka actress. Nga la siew kwah mut ïa u lai ni music video, ïa u miat, ïa u suk ïa u pat ki. To sngewtynnat ba phi la wan jingkyrshan, te ngin skhem ba kane ka jingrwai jong phi mo. Ka dang biang jingrwai ba phin pynlait ne la kut na kane kawei? Tang lai tylli. Lai tylli. Oh, lai tylli mo. Sa tylli tang sa. Hooid, tang kane ka dei jong nga ka pat. Oh, don sa kawei pat. Tang mut ina second biang. Phi ruh phi na biang, phi music biang. Oh, music la nga la kut kan. Oh, la kut kan kawei. Next, la wan sa kawei. To lei ngin da la, ngin sa kynduh biang, ngin da la ïoh tarik. Ngin da la ïoh certificate na Guwahati. Ngin sa kynduh biang bad phi mo. Te kitbok ïa phi ba ka music video jong phi kan hit ha ka 3 tarik mo. Da ka result ba miet ba bha, kat pau ïoh smat sang u activate ïa nga.